Day pibaro Mynta Ka sngi shni Ireland ni celebrate Mother's Day. Di Ireland ki celebrate ka sngi ublay ka ba. Ka si ublay katayo ka ba arjong si ublay. Mynta Ka sngi kadi katayo ka ba arjong si ublay of course. Di imeri don shani ngai la jong rung day Mother's Day ni ya decide no ban ya let ya bam breakfast no ka ni ka sngi Mother's Day. Siya po iti ka jaka. Awin tas nganya kali mga kani first time manganya kali sa Ireland. Haka ni ka surok ka bangila banyak si spasya neng. Kampa junur ren amar kating hatak ba. Mynta Ka sin nganya la kanya. 4 tang ba. Sti shlong te nganya kali wet. Shani tem nur ren amar ba. Shani hap ya ka rule. Kat bangi si shlong piat hi kumno nganya kali. Actually, tengah tang day learn ang ampat don full driving license. So, ang mga ni ka jaka ka bangilan nga itanat pa ka favorite scenery nga katay ka nga tanat pa da shile tang man shile ya driving ka kum turo nga tanat pa na ikate ka jaka marka itanat para biting ting thaliru jing itanat. Tay pindi iti kidur ji mai jang i habi pick up am bagi tiang okay tiang tang ba mabigit imaya nga na background. Anyway, finally ngi la boy Marsen boy ngi yo complimentary chocolate brownie na marba kada Mother's Day di hamila nang enjoy to brownie bams ka henya tay ka dapa ka restaurant ni order the Irish breakfast. Kadi ka favorite meal jang and ime iba kadi ka jabang ba ka restaurant ka ba ka jingbam te ka bang ba mio jado nga di favorite jado di brand shatu te nga ban celebrate Mother's Day nga lakwa ban bam te jado tang ba lam no mio jado ta bam kum ba bam ki brio shani kadi ka Irish breakfast kadi sausages ka pleng and ki healthy kam da healthy na marba kadai oily tang ba kabang kaba oily katahi ka kambang te nga kamen pala bingi on celebrate Mother's Day but imay menta siya ni kasi nada bam gum te imi kay sa bar dan pa kasi ka tanda menta kasi ka weather ka biang ha sini Ireland nim jio weather ka bakom ni tang pa sa bar jong katay ka cafe kidan kiti kidukan ki bangila mantiet kitiar jongga ani ka farm mar mo na ka farm hak kidukan ngila banyo ka cheese ngila banyo tegi plants ngila banyo bunjat tipi iti ki argot ki brioche ni ki brioche tanat ban cycle ki tanat ban le ki jai like ki exercise ki tanat ban long healthy machine te ki dang ya one cycle then ki one ban ya bam breakfast hakto makiru ti nang tay pe ngi le jaka badon ki marat mjuda kham don marat ni re ti lengin ya pe don marat pala rai ni ngam te bele kim de bun tang ba alengin sia pe don em ki marat ang tay ha tay me what belly tay belang yang ni ka khriat than thi hina nana amir Amin tiket ini. Jian dua goes. how are you then ngay ngam you eat it oh hamil na Mare. Hey. Tolong ini. Ani kan buat. Kriat di mi la bi Edmund. Edmund mana?
Hey. Dan donkey yang ni ya. Tidur lagi kan ini lebih dekat. Play itu kimerat pi izin hanya jong hamil. Tigidir collection jungi ki durgi bengi shishan. Te tang katu ke lakut ke Mother's Day celebration jungi. Ngali pai nak siyang. Pi level concentration jong asa. Shani tam ngamnut aban sunyam shani mjudut ban aihoan seluang tadabak tang kendit ro kahoan bet number 1 ba shani tam ngamnut aban aihoan nama kadika ka an manyim de men shua aihoan klumar kan shani te mapai ke scenery kat no ka jing itenat ngangit campi sia ro laya enjoy katika video jungi bat ke Mother's Day jungi bat nga wish ya baro ki keme ki nana ki mesan bahayeng sambaro ka Happy Mother's Day pinang ya shait nang ya khlaiñ ngin se i biang pat ya pi baro hakawei pat ke video Happy Mother's Day